nang jing start ni dan kam ni dei ban yo korea ka tamar jing nang jing start ka dei kalan ti ba bha lam ka jing nang jing start tang jing sa dian yangi long kum uklut umat la wela tu na pule puti oh ho ho dei ka jing start ken ka ba gor gor akan ne ka juk shai menta oh ho ho dei ka jing start si bun kilat kan ple ya kalawai jong pi jong nga in yai kin tu